Uba Charles Marngar MDC kamawati, ulapan pau gajing sengukya halor ki kandon COVID kandai, baka sorkar kelabu, dakabaong baka trikam tang haki mane, katba haki program sorkar, kamdon kano gajing perking. Habakran syakilat petai kubor mentakas ngipalay, uba Charles ulaong, bahaki jingalap election, omdon setia gajimbut perking yaki kandon COVID kandai, kata ban penya jingai iway na iway pat, bar ulapan pauru kamtam, haka jingpli yaka distrik thamai yaka sengibalang, ka Eastern West Hills District, ki pajba ki atuj da ki hajar ngut, klemte kandon setia, katba ki mane bleipat la perking. Kumta une UMDC, ukantui ka sorkar, bakan syong perkat no, ban weng no kini ki kandon COVID kandai, ban ailat no ki pajba kumba julong barobor. Along hagbayday baki SOPs, ki protocols, ki baka sorkar kelabu. Ya kene ngalaye kren na kapors kapo. Bat ngaman se ban mi biang sakman. Hagani kesengi ban kren ya kene ke jing sisha. Kababaro ki pajba nong song snong ki sakhi ki yoi talaga jong ki kman. Kabalaja ki di kesengi. Kumbangi tip para. Kadon ke SOPs lane ki protocols ki kendon ki baka sorkar kelabu. Ba anom sya ban yalum pajba. Nakadaw jong ni keklam coronavirus lane COVID-19. Hakani ke election ke badang sudak. Ngaru kadon gawai ke meeting ke bangalai apa DC office. But kila ai ke jing batai ke babon maha badai ban maintain ban bot nanti ya ki protokol lane ki kendan. But kawai ni ki kendan kalong ba ke for election wat ban one file nomination scrutiny ke syak tang lain lagi kali. Tak de gawai. Kabaan ng ta ban rung ha ke kamera ban file nomination scrutiny ru syak apalat. Laingot. Candidate election agent but pridar jongki. Tendai ngi iba yekini baro lapan khen. Kamdan kano action. But kamdai tangata. Ngiru ngidai ki bami ahmad iya kani election kamtam kani by election. Kawai ka ba perlong yang abangan mi ban kran ngiyo iya ke jing procession. Ke jing ki kali but kamtam ki public meeting lani ki rally ki perlong. Kejing bon breu kabala isir khai. Kejing syat ki breu de ki hajar mut kabala isir khai. But hagas ngi kaba celebrate ki candidate ki ba job ru kalong kumjo. Kejing ki kali ki bapon, kejing syat aki rally. Mdon kano ke kendan hang tu. Laya nyomlot. But kam ko tanggata rei menen kesngi haga jingpli ya ka Mairang district. Ya kemarin subdivision ban kintiu no syaga district. Menen kesengi la pli ya ka ban iyo crowd yo pai ba kan no. Lakat ke jingi seng sinat ka bahe. Ke jingi lombon breu haga bau chief minister wan ban pli ya ke district ka batmai. Tika perlong yang abangan wan mata kesengi ban keran. Balai. Kat ba ki ying mane jongi pade. Ngiyo iba idang habut ya kita ki protocols. Ni habdeng ni ki mas. Ni habsyong jengai iway pat social distancing. Jika ni kalong ke masungsi. Ni yo ke jing ni mi pat ba jong kinong hikai. Hoy bapli ki haban mi namar ka deka. Ka hok ka dawa ki. Ka kam ka dawa ki bikin mi madam. Tindai ki mamut ban on ni. Ya kerpat ya ka sorkar banadu mentasngi. Nanela syai kesngi. Immediately ke sorkar ke hapan syong no. Bat ban weng no mardor. Yakini ki SOP. Bade ban weng no mardor. Kumbalong mentah. Kejingkeli hang ne kalong ba. Balai. Tang hiyin mane. Balai tang hiyin jaga mane balai. Kila ban nomdai ki kristan ro giwe ki jaj mane balai. Balai indang perking hiyin jaga mane balai. Kat ba. Haki jaga yalap election. Haki rally election bade. Mdan SOP. Mdan protocol show. Bat nganot ban ong hagani kesengi. Bahangahi marwai shimat nganam priang show. Bat lada. Ki balang kristan. Kata taga syong hagajing start ke jongki. Namar ba. Ngiyo iya kejing le siliang kemat. Jong kani ke sorkar. Ngalah ban ong siliang kemat. Namar boleh. Namar ba. Haki wai meeting pa iba. Mdan protokol. Mdan SOP. Mdan jingkang. Mdan action. Ngerai kat pa. Ki ying mane ke jong ipa de. Ngidang hapan board renti. Yaki protokol. Kata kadai gawai ke pangakwa. Ban keren hagani kesengi. Bang agar di sorkar bade ban weng no mardor ai kan long normal no kumba julo. Ndai show bandan gini ki SOP ki protocols
King mane kin long ko mijulang, jingi seng district kindan, jingi seng presbytery kindan, jingi seng synod kindan, ka procession kanyan, jong ka balang Catholic ke jongi. But ki wei ro ki jingi seng ki wei ki balang ro, ki badan ki jingi seng ki bahe. Nang ne syakmat ni ngaso bonong ba ka sarkar kam desyo ba. Kila de ban pelong normal ko majulang. Kata ka de ka banga kwa ak ni ka pon, ban ngasyim lang ba jong pi kilak pathai ko bor ban kerpan. Syaka sarkar ba ka de ban plino mardor, ban weng no igli ki SOP. Mlak ban penbori no ino. Mlak ban penbori no ino. Hindai ki babon hi ki balang tu ipi. Ki Kristan jongi bat ki lakalong hakano kano ka jai balang. Ki dei ki badan ka discipline. Bat ki dei ki breu ila abanom ka dei ki jaka ka bakenjam si. Mo. Ka balang Kristan ka dei ki jihikai bakenjam si. Ka bihikai ban buram yano ino. Tilada ka sarkar hi kadang dan kita ki SOP te. Ki balang ki badan ka discipline. Ki haban buram ti. Tengai ina marga tapa, kelade ke kamram, jongko sarkar panweng no.